Kebong Presiden Tensong lay bahaus nem arjar kapra ladang ite ban tray berkiksoy rungi haban tray. Kene ka sarkar kaladei kata kabla tray berkiksoy. Kiseng balang habakan tho tinge yak sarkar Meghalaya Democratic Alliance sapo kejigalam Konrad ke sangma kum mentrong ba kejala Meghalaya kaladap tangda kejingle ran sudah hakaba ki noikai ki hab ban mi bersami hasurong wei ni kinong ilam seng balang ulapan pau ba kejala na du sensia ru Konrad ba lakamen ba perston tensong kadap tangda kejingle ran bat nakaliang ba perston ru la dap ban lupa ba kim salia benetre lang bat ki suitru halor kiseng balang ki balalik ban ai jingkersian ye ki noikai school contract jongkalowa primary hadien bak sarkar kamla banle yak ei kabaki kwa kila dawa bau Konrad ke sangma bad ba lakman remboi kidei ban hiar sukino mardor hakne ka jila Meghalaya ko jungi haka jing sensyar ka jingilam jungu Konrad sangma chief minister but u lakman remboi u bari home minister but u education minister kalalong ka jingja puram ka bakrau yakne ka jila Meghalaya hi boro kowe kinong ilam ki pampalang fit nadu Konrad sangma ngaso badong ba ulani ban hiar sukino bat ulah kemen rumboy do ulah di ban hiar sukina menta namar palang fit tang ya kene ka rikasi jantia ka juniro lane po kene jila Meghalaya ka jingi umpatlah ban sim ya kata ka lingkor ban lur ban kit ban ba yang i kipai ba kim donsu ka akor ka buam kim donsu kata kemen sim jong tigat tiblam hinrei Kilong kemensim ksoj Kebong Presiden Tensong lay bahaus nem arjar kapra ladang ite ban tray berkiksoy rungi haban tray. Kene ka sarkar kaladei kata kabla tray berkiksoy. Ngindawahi kepala na ka leng jong ka sarkar MDA bat khamtam na u lakmen remboi u badai u minister jong ka education bat u minister jong ka home ba lada umla abande ai yang nekam nakaleng ko jangai gumi suong ba ude ban hiar sukino tane chief minister ro ugurak sama ude ban hiar sukino